Kasngi ka ba arspa kan rio. Hakateng ukpa ukun sim ku yamen. Kasiti ba ar ba bala jong Yohanes. Kutra Jisu pensle engi da mensim ku jongi. Kasiti ba ar Yohanes. Na ukpa balang hakakmi balajit bagi kun kikti jongka. Ya kibanga iit ha kajing sisya bat omtang mga henry baro ru kibatip ya kajing sisya. Ya kani kajing iit lapun syong nong rim ha kajing sisya kabasong sa hangi bat kabandan bat ngi junam bhor. Ha kajing sisya bat kajing iit ngin sadon kajing kajing isin bat kajing suk na ublay ukpar bat na Jisu Kris ukun jong ukpa. Ngalas ngukmen sibun ban syam badon naki kun jong pi ki ba im ha kajing sisya thik kumbala hukum yang i da ukpa. Ban mentang kerpat ya pi ko ke kemi om kumban thok ke hukum ke batmai pi. Henry katu ke bangiladon nadu ba sedang. Bangidei ban ya uwe pat. Ban kemut ban ko ngu ki hukum jong blai. Bat kani kalau hukum bangilayo nadu ba sedang. Ban im ha kajing ya Buon kiriu syukur kila syang keleng ke pertai, kibriu ki bam trek ban pela, bau Jisu Kris lawan long kum ubriu. Ubalik kum ta ulong uriu syukur bar ukris lam ler. Tu pikir bahai lah di, yo pidu ya kata ke bafilat resitom, bat bapindup yo ya ke bainong ke bapura. Uta ba mesa akajing hikai ukris, henry ujam palat ya ka umdan ya ublay. Uta ba ya ini akajing hikai, udan ya ukpa bat ya ukun. Lada unu wan sapi bat umwan ra ya kani kajing hikai. Hei wat pediang ya hayeng. Ni wat ai kublay ya Naba uba ai kublay ya uta uyalang bat kakam sniu jong Wala ngala don bun ke iban tho sapi. Ngan am pendon kam ya ka kot sada bat ya kasia henry ngakermen bangan sawan ban pej ya pi bat ne keren markmat bat pi kenang ba ka jingkemen jong pi kan long ka bapura. Ki kun jong ka para balajit jong pi ki ai ku blay ya pi. Hakani ke siti ba ar ngi ya ka jingkeren jong yo ane sabau tho ya kani ke siti. Sa ki para bangai. Berlesi kalai kawai ni kibalang sindok kibalang hapo ka jela Ephesus. Hakani ke siti ke baar ki jinghikai ke bakongsan ke baningkong kadai kata ka jinghikai ke bangilayo na do basdang. Ka memut ka hukum ke batmai beklam tho omron hukum tmai Namar ka baro ka hukum ka syono rimbe tangha kawai. Kata kadai ka hukum ke bangilayo pediang na do basdang. Berkata ka hukum kalong bangidai benya iye uwe pat. Kani kadai ka hukum ka bakong sando. Kani kadai ka pedeng jong kaniam Kristan jong iwe pewe. Kata kadai bangini iwe pat. Baningkong iye oblay berkabaat ban iwe pat kembang iye yaladi. Nang ta dah kadukot ka ba buat ka tin oblay ka ong ba ban iye kamut ayu ban iye. Ban iye kamut ban ko ungu habangi ong ban iye oblay kamut ban ko ungu ya ki hukum jong oblay. Ladangi ong ban iye oblay kabamot ngide ban ko ngo iki hukum jong blay. Bar kini ngila ban i habaro kai jingtho jong ka jitang pathamai. Ka gospel jong Yohanes ru ka ong kum ju. Ladangi ong ban i kamot ngi ko ngo iki hukum. Ladangi mi ko ngo iki hukum kapan pau bai bangim i ya blay. Ngila ban ong da ka tin jing bang i ndre ka kam ka bangile ka pedi bangim dan ka jing i ya blay. Bat kani kadai ka hukum bangila yo pediang. Kana adu basdang kata dai ban ya imha ka jing i. Kani kadai ka kubor ka pedeng jong ka kubor ka ba manging yo pedeng. Ka ba ar hakani ka siti ngiyo iru ya ka jing ka jing sneng sapang persya ikitu ki bahikai bakla. Ki mano bade kudus lam le lane mano utau riu syukur ude itu ken ubar len bau Jisu Kris lawan kum ubriu. Kibriu ke bamtre ban pula bau Jisu Kris ulawan kum ubriu uta ulong uriu syukur uta ulong Kris lam ler. Kawai ke identiti ke bang yo ibha ha ka siti jong yo anis kamtam chapang ukris lam ler uban wan sa kapartay yo anis ong labun ba ki Kris lam ler ki balawan namar belai kitu ka jinglong jong ki kadai gane baki kentai ya ukun bamarway jong ukpa. Ki kentaj ya Jisu balawan long briu sya kane kasna pertai. Mana kamenta jong iwe pewe kaktin jong oblay ka ong pikir bahaya lade kiar no kum kini ki pikir yaladi treistom bandup yo ka bainong wa ka bapura. Namar utu bami ini akan ka jinghikai ka basisya
Henry ujam palat eka umdon ya ublay. Henry tang utu ubay ni eka jingkai ke basisya udon ya ublay. Udon ya ublay. Kani kadi ke jingong jaka ketien jo ublay. Ngimla ban ya slok la ngimla ban lech sya ka ai ke jing lam ler. Henry ngi haban yeng ha ke jing sisya la dang yeng ha ke jing sisya la dang ko ngu ya ke ketien jo ublay ke pen pau bamangi ngi yeng ha ke jing sisya. Bat upun kut da ko ong dang sudon sibun ke ba ngadai ban tho Henry ngan sawan ban pek biang ya pi. Kelenong ke siti ke balai jong Yohanes. Na ukpa balang ha ukayus ba iye. Ya ubang iye ha ke jing sisya. Ku ba iye ngadwai ba pin bit pin biang ba pin kot pin kia kamet kumbang hatip ba pikia kerat ha ke mesim. Ngalaso kemen hadu kata-kata ha balapoi kat tu kat ni ki para bangai ki balaya tu ba pi aine ha ke jing sisya ba pi im kat kum ke jing sisya. Ngamdon ke jing kemen ke bakham krau ban ya kani ban yo sngo ba ki kun jonga ki im kat kum ke jing sisya. Ku ba pila pen pau la ke jinget da ke basya kriye kini ki para bangai wala ki long kinong wei. Kila saki ya ke jing les bun jong pi hakmat ka balang. Yarap ye ki ha ke jing let lenti jong ki ha ke rukom ba pensong ha ya oblay. Na ba dei na ke benta ke keteng jong ba kilami ban let jing let klep tiang e na ki gentle. Ni dei na mar kata ban kersya ni kum kini ki brio ban de blong ki para nong trei ha ka ban pen priang ya ka jing sisya. Ngalatho siti sa kabalang Henry udio tro press ubakwa ban le rangba umpatiaw yang Kumta ladang awan ngan sei madan ya kaba ule. Udah keren rong persya engi da kiktin snio. Klem dahun tang kata tre ban priang buram eki para bangai baru khangru eki wei ki ba priang baru be no eki na kabalang. Ko ba ye wat teneng ya kaba snio Henry teputu bot ya kaba bha. Uta ubale ya kaba bha ulong ukun jong blay. Uta par ubale snio ujngai na ublay. Ya Demetrius baru ki ngotenat sibuan bat ki jing sisya bat ke jing sisya hi ka saki kumta ngaru nga ai saki bat pi tip ba ka saki jonga kalong ka sisya ngadong don buan ki eke ban tho sapi hinrei ngan am tho dau kulom bat ka sia nga kermen bani kendu ya pi bat bani keren markmat ka jing suk hapi ki lok ki jor ki ai ku blai ya pi ai ku blai lem ya ki lok baro uwei pa uwei kak tien jong utrai ni sngongo ya oblay. Hakani ke siti balai ru kidon kat tu ni kimat ki bakongsan ke beningkong ko ong ba open pau ya ke jingkemen hawa uyo sngo ya ke jingya ini jong ki kun ke balang. Kam tam ki tu balai yo priang ya ke jinget na uyo ni suong open pau ya ke jingkemen ke bakrau ban yo iya ke jingya ini ke jongki. Kani ngamdon ke jingkemen ke bakham krau ban ya kani ban yo sngo baki kun jonga ki im kat kum ka jing sisya. Hoi ka kata kadai ka bawa jia yang iru lada ki kun ki ti jungi ha ka jing long do ru ki kun ki badon ha yang hasam jungi. Ki ya ya kalenti ka badai ki ya da ka jing ting burom yo blai ki he ki san ha ka jing ting burom yo blai ngi ngin dap bro bor ka jing kemen ka bakrau. Om don spa om don po om don hajar om don tingka ka bala am pen kemen palat ban ya ka jing ya tibril tiblai ki kun. Ngila ban ruspa kan no ko menoro Andre ngila ban krau kodan kan no Andre la da ki kun ngi ki ai kan riang ka pencam knap ingi kum ki kemi ki pa. Kani kam dei tang ha ka ki kun ngi Andre wat ha ka balang ru kalong kum ta. Kum ki nong yalam ki don ya kata ka jingket ban ngi wei pe wei ru ha ka balang ngi de ban don kan di ka ju ka men sim ka jingket kia ba ki wei ru kin yo ya ka jing im bam jukut. Ngim ju dei ban hun tang balalaj im manga ba ka yeng sunga Andre nga dei ru ban duai nak benta ka yeng ka sem jiki wei ban ya sa ya ublei nak benta ka jing pen emeki. Hadin kani ka siti yaro ya huma ya Diotrephes ba yaro ya ka jing bha men sim jong Demetrius hakadukhat ka bakhat wei ong komni ko ba wat teneng ya ka basnio Henry tu putu buat ya ka bha uta bale ya ka bha ulong ukun jong blai uta bale ya ka basnio ujngai na blai kani ka dei ka jing kentu ka ba dei por bha yang i wei pe wei lada mangi i wei pe wei ngim dei ben teneng ya ka jing snio ngim dei ben buat teneng ya ka jing snio kat ba yo Henry uta bale ya ka bha ulong ukun jong blai uta bale ya ka basnio
ujngai na ublay. Kani kadai nak bentar jungi iwe pewe wat hakani kajuk jungi bamantaro. Tungin teneng ya ka ika basniyo kat kabang yu ingin subut napang ingin sulek napang nadong sedong. Henry tungin dapen syong nong rimbha. Tungin dapen syong nong rimbha. Kanang pamangi ngin duplak ban pej ban syong dor ka kamon ka jung ublay. Nginum teneng ya ka basniyo Henry ngin long ki bayang scam ha kalenti ka babha. Ha kalenti ka babha. Kani kadai ka jing khot ingi iwe pewe. Badia kani ka siti lapan kut da ka jing kublay ka jing suk api kilok ki jor ki ai kublay api ai kublay lami kilok baro away pa way kani ka di korkom ban ai kublay ha ka balang ka ba yoanes open pau ban ai kublay ban korkom pan kut iki siti jan baro ki singi ibarabor ki pan kut da kani ka jing ai kublay ban ka jing ang nur jung ukalong ba ma u unsawan ban ya kendu himar khmat ban ya keren bat ki baro baro Kuhman ko para ba da kani ngikut ya kani kisiti jong Yohanes ngiladap siti ban kong ba ar ka ba lai menta ka singi ngilapun kut ikini lai tili kisiti ladang ipet ya kini kisiti baro lai tili ka wei ka pang pedeng ka bang yo ba ka ya ha baro khoi ka ban kong ka dai ka jing ban yo blai ban ye ki para ladang im don ka jing ka mut ngi syukur ngilam ler ngim yeng bat ka jing sisha ka ba ar ka dai spang ka jinglong jong Islam ler ka wei na ka jinglong ka ba ngila ban ong badon ha Islam ler ka dai ka jingkan taj ya ka jingwan long brio jong Jisu sya ka ni ka patai ka pamut ba Jisu klaman long brio sya ka ni ka patai kimla ban priang ba ublei ulawan long brio sya ka ni ka patai kani ka dai ka dak ka shin ka ba pau ha jong uta ba persya ya Kris na wearing iwe pewe ban kiar na kum kini ban pet ngai le ne penrame ki ban kiar na kum kani ban yak slok ban kum kini ki bat ka wei ka jing ketu ka ba khadu du ka dai kani wat teneng ya ka basniu putu buat ya ka babha kani ka dai ka ba kongsan ngi iwe pewe ladang ile bha ngi kelalong ki kun oblei Henry ladang ile ya ka basniu ken mau ngi ngai bak lebak na oblei any ro ya Jesus Christ junam la junam amen wa beneng to ai ba kaching ek ba mela ai ngi hau kun chungi Jesus Christ un men chungi ba kading so kaching ek wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kaching kan ba kar khu na menta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching ei chungi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo bar yajing tha baro a kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pan grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba kani ka jing e kan pan sapriang ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pan em jungi cha satla ka pertai chami ublei jungi ubala ka ku junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen Kudono kutam Jisu tesin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na kumta jingi